Ki khubor ka bate se TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Ki pulat kila dap smam ha kasinong maungap klisnong banpen ba kanomi kanu jingkulmar ha kapor bapelong ya ka election jit rang basnong ha kani kasinong ya ka balapnya da ka hima mauplang ha ringkat ka jingpet perman jongki officer ka Khasi Hills Autonomous District Council. Hangni kidon arspa arngot kibalala banthep I ka vote jongki hanrei kidon tangkumba sanphongot ai kibalawan banthep I ka vote jongki katba shispa sanphongot tampan kimshemtre banthep I ka vote kum kadak ka jingpersha ya ka jingbam ailat ulingdo ka hima moflang yo rangba shnong barim uba khambor kharsandi bo unthep kerteng kum ukertong ramba shnong. Ha kanik election kidon arngot ki kertong ki baykhon kata uba kentiu langsti bat uba Osterland kriem. Hadian bagi sanphongot ia kila pendep ia ka jingthap vote ki officer ka district council kila shimti ia ka senduk banra sa ying bisar kumba ka ying bisar kala batha yaki. Ngila persyang ban kendu yo lingdo ka hima mauplang ban yakran halor kani ka kam ba kami kani ka jingja ha ka sinong mauplang kli sinong hanrei ha ka jia kran lingba ka telefon ulaong ba omkwa ban kran ai shabar namar bakade ka kam ying kamsem jong ka hima. Ngila yoru banyakran bat ka kenhon bayalam dau rongba snong barim uba khambor kharsandi halor kanigaman bat udan banong kumni. No style sling dia. Terus untuk ni rambut. Ni jauh. Ini beda bit kecil banget. Calon Tungang di utau kandidat ubah ngathap mana kene kene ka election rong ba snong hadian baki la disqualify no kumtu ikti kendon kumala bansko syahmat ti kumta na kaliang dongi kumka kumki ngala yang mentah kasur jongki lengba jongki nong snong
Hadian bangila ngila sutu bahang ni kadon haki arteli ki bentah. Dan nak liang kajong ingi. La syania ya ke badon kam kat kum ki bor jonggaan bahkan peniat bet ikan kam hak bedai ba kanika election hang ni ha mongap kli snong jongi. Ti kum tang suba hak ni por nga sukwa ban yathu epi ngila pentip epi ki press ki media ba pi wan lang ba ngi kan kapor. Ti suwa bangan tip bangan pentip ikan kam nga suban ai khoble epi sisin ba pile don lang ba ngi hanaru ban step pile wan lang hak ni snong jongi. Bat ngati kena bana kaliang jong phi gum ki press ki media play i ru ki pat ba nong song snong ki ba ka bun hi mentak singi ki klemisi mentah kan jing tap yo rong ba snong ba kita ki nong ele kan ka kam ki dei tik tang ki brio ki ba ong no ki brio ki ba uthong hi ulundo dala di hi tikum ta na kaliang jong i gum ki nong song snong ki ba ngi khlem yo ban sim mentah kan ka singi ban tap kan ka vut kim duna ya ka nyo pho sao nyo pho san persen ngila khen mentah kinong tebut mentah hang ni ke mentah si ngila ayo ya kejengken ke babiang naka arspa arngut kinong tebut kirang ba ki bala ban teb ke vut ban jiet orang ba snong ki poi ki ba teb mentah si ki poi tang kumba san phu wei ma san phu wei ngut ki poi kinong tebut mentah si te kum tang i so thu la dangi khen la dangi pen kelas ka percentage la dangi khen persen ya kanika vot ke bangidon ya total vot jengi don arspa ar kemud ka vot ke baki wan tap mentah kinong sosnong kadang let tang ar persen ti kum tang isuk thu ba ka baduna kadang bun ka baduna kemud ia ka baki la wan tap mentah sing kemud kadang duna kemba nyu persen ai tena kaliang jungi ngi suka ban pensya ya khmat jong fi ki press ki media khanang ba ya kani ga rukom tap but mentah kan ka sing kum bala penyaj bet da ka high court badan burom jong jela ka jungi ban pha ya ka hima ya ka district council ban ingit scam hi bahkan ni kelak long ke besai ban ke nak liang dong ka kut ru kelak le ke batam nak benta ban ajeng hun yang ki pat ba nong song snong ti kata hi kadai ke ba nak liang dong kum ki riu pat ba nong song snong dong ka snong i kwa ban pensai khmat dong pi ki press benta hakan ke singi em ngatrai kata nomor ba ngatrai ladang ya ket kum ka election process te yang kembang ong pi habaduna ka percentage ngatrai kat kum ka rule hi ha ka badai bat ka election kiri ban cross ya ka san persen plus senang te mentah la dangi sim tangai percentage ki bon tap ya ka vote mentah kan ka sengiru ngila so thu lupa ba kadang guna ka percentage kemut kimio majority kan kemut kam dah ba kam don majority kala bandon ka jing keren la ka jing kan review spiang ong no kan don biang ka review ya kan ka benta nak liang jong ka ying besar badan buram ka jong kata na lengba jong ka high court